Kakubor ba pynkyndit ya ka pyrthei. Hakash tarik Nailur arhajar arpusan u Charlie Kirk u nongialam conservative but u nongthaw ya ka turning point USA. Ula Shah Siat yap hakapor budang kren ha uta. Mentangin paidbah ya ka jingim ka Jong ka kiew ka Jong ka jingïalang but ka jingjar ka balapan kutno ya ka jingim ka Jong u Charlie Kirk lakha house snem ka kandai spa kandai pulai ha ilinios ha ka nonggieng middle class ba ulapan pau ya ka Jong halor ka saiñ pyrthei nadu ba udang red hagarta ka bakat snem ula saiñ ya ka turning point USA ban penklan ya ki samla conservative ha Amerika nadu ki school but hadu ki TV station latip kerteng ya kum nongkren u shlur ki nongbut ki khmi lem sha kum nongyalam Hynrei ki don ki nongya pair pyrthei ki kanto ya kum brio baklan palat ha ki jing perkat daka turning point USA ke ulala bantai ya ka kanhun samla conservative ka bahe tam hari Amerika ula penlong ya ki conference ula ya sela ba ki nongyalam saiñ pyrthei ba ula long ru unong batai ha ka rukom ka jingim bat ka saiñ pyrthei Hynrei ka jingim Jong kam shum lakut tang ha ka saiñ pyrthei u Charlie Kirk ula pen pau paidbah ya ka jingngeit Khristan ka Jong ula ong shai baka jingngeit Khristan ka long ka jingyaro baka jingsha baka jingbut Hynrei Jong kari Amerika daka benta ka bakerpang ula pen pau ya ka turning point fit ka bapenya ka jingïalang haki balang bat ki pastor ban pynkyndit ya ki Khristan bakin jing ha ka jing ja ka pyrthei baka jingïalang baka saiñ pyrthei ha ki ïakren baki jingïalang paidbah ujupet kan mau bada ka jingïeng ha ka jingngeit ka long ka jingyarap ka bakraw ban pynneh ya ka Hynrei Jong kari ba Jong ka imlang salang Hynrei harengkat bat ka jingklem ba ulayo la pensa ru ya ha ka jing ya pair kinong kanto ki kanto ba upen mi ya ka jingpat jingmut bat upen priang ru ya ki jingbatai ba bakla Hynrei ya ki nongbut ukek ulong nongyalang ban pynneh ya ka jingïeng Jong ki conservative bat ka jingngeit Khristan hakasngi tarik Nailur arhajar arpusan ke ïakren ha uta Valley University kum ka benta Jong ka American comeback tour ka jaka shikmat ka dap de ki samla ba ki nongbut ki Jong Hynrei ha ka takapor nilayo sngau ya ka sur Jong ka jing sawa ka jing siat ukek ula Shah Siat yap ha ka kti Jong ki brio ki bamtip ka jing siat ya kalalong palat arspa yat usyak ta ha ka benta Jong ka rendang ka Jong kalalong kum ka jing pot sniu ka balajia kisipai bat kinong ap bak syong basa kilarung ban yarap ya Hynrei ka jing mensaw kalalong ka bajur mla asyu ban penem ya kipulit kilalap ya ka suloi balasiat ya na kiding argut ki brio kila syakem sipor Hynrei la pelatnyo hadin hadu mentah 4 tip mano unong siat bat kadaw Jong ka jingjia kadang sa ha ka jing tokit hadu bangala pelat ya ka ni ka video ngim 4 tip mano balasiat yap ya ka jingklan no Jong ukek kala sapriang kum kading ki nongyalam saiñ pyrthei bat ki paidbah ki lapan pau ya ka jing sosi bat ka jing bamhun ki nongbut ki kermen bau kek ulong nonggieng na benta Jong ki kaba ki nongpynshlur ki pai sakmat ban pen pau ya ka jing sosi ya ka jing du Jong ka jing ya lenti Jong Charlie Kirk nadu bodang kena samla bat hadu dawlong brio bala pau ha ka saiñ pyrthei lapan kutno de ki nong shun ki Jong ladangi it lanengim it ya ka jing kraw ba ka jing kong san ka Jong ha Amerika kamla banlen kumta ka jing kali kalong mano balasiat ya bat balai bat kumno ka jingngeit bat ka saiñ pyrthei kenya shaphang ha ka ri ka balong ka ba ya pair ba